aiñ kaba ïada ïa ngi na ki jingmushlia, na ki jingtuklar jong ki aiñ ka sorkar India. Mynta bun bah ki aiñ jong ka sorkar India kiba treikam hangne. Naduh ka tih maw tih shyiap, naduh ka tih mawshun, naduh ka tih dewïong, naduh ka pom ding pom sih, naduh kata ka kolshor jong ngi ban leit sikar, ban leit beh mrad, ka la kut namar la tuklar ha ngi da kita ki aiñ jong ka sorkar India. Dei namar kata ka daw ma ngi mynta ngi ïeng ban dawa ïa kata ka Article kaba 371. Kata ka Article 371 kan pynskhem biang sa shisien ïa ka hok long trai ka jong ngi ka khyndew ka shyiap, ki marpoh khyndew bad ïa ka jingdon baroh ha kane ka ri ka jong ngi. Ym don aiñ jong ka sorkar India. Kumba long mynta ka sorkar MDA ka koh ba ka la plie dewïong, lane ka sorkar MDA ka koh ba ka la ïarap ïa ki paidbah, katno ngut mynta kiba lah ban trei dewïong da kata ka mining lease kaba la khang lad ïa kine kiba rit kiba ria, namar kata ka hiar ka ïoh ka kot ha ka jylla ka jong ngi. O ko ki paidbah, namar kata daw ka long kaba sngewsih mynta pat. Don kiba kam ïalade ba ki dei kiba stad, kiba tip aiñ, kiba phong sut ïong, kiba dei tai ïong. Hynrei kim tip kaei ka Sixth Schedule, kaei kata ka Article 371. Ngim ong ba dei tang ma ngi kiba stad hapoh ka Voice of the People Party. Shibun ki briew kiba stad ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei don shibun kibym peit ka rukom pyrkhat, kibym khuid ka rukom pyrkhat, kiba shim kabu ban ïalam bakla ïa u paidbah uba lui lui uba shida. Bad khyndew lai rukom. Ka don ka ri Kynti kaba mut ka khyndew shimet ka jong nga. Ka don ka ri kur kaba dei jong ka kur ka jait. Ka don ka ri raid kaba dei jong u nongshong shnong uba hap hapoh kata ka raid. Kane ka ri raid ka dei ka bhah jong u nongshong shnong uba duk, uba suk, u bym don khyndew ban shna ïing, u ïoh jaka ha ka lum raid ban shna ïing, u ïoh jaka na ka raid, u leit pom dieng na ka khlaw raid ban shna ïing, ban shna sem. Kata ka dei kaei kaba u longshuwa manshuwa u la buh bynta ïa ngi kum ka jaitbynriew ha ka jingïadei ka jong ngi bad ka khyndew ka shyiap. Hynrei mynta nga tip don shibun bah ki jaka raid kiba la kylla jaka shimet namar ka jingsngewbuit bad ki kam bamsap kiba don hapoh ki District Council ha kane ka jylla ka jong ngi. Ko ki paidbah, namar kata ngi hap ban sngewthuh katno kita ki nongïalam ki la ïakhun hapoh kata ka Constituent Assembly, hapoh kata ka dorbar ban pynïoh ha ngi ïa kata ka Sixth Schedule, ka ban pynskhem ïa ka hok long trai ka jong ngi, ïa ka khyndew ka shyiap, ka trei ka ktah, ki marpoh khyndew. Hynrei mynta ha ïa u ngi don ban ong, hato ngi la ïoh mo kata ka jinglaitluid? Hato ngi la ïoh shisha mo kata ka bhah?